tat hado ba phimpat dalong ulong pa phimpat la ban sngo tho ya kata ka longkor jong ka jing long pa ka jing kiu ka jing her ka jing kemen ka jing ka jing hitam ka jing kuslai ka jing kemen bar ka jing du thia henry la fi long ulong pa ubadan kata ka jing khle kumanga phi kwa bagi khon jo phi kin yo ya kata ka jing suk kin le bha ha ga ji em ka jong ki kin yo kin long a ha ga ji em jong ki teknang ba kin long gumta fi de ban long shwa uta ukpa ubadan ya kata ka jing khle be the best version of yourself manta ka sngi ha ka jing hika jungangan ip ki shiphodli ki jinglong ki ba ukpa ude banlong ka ba ukpa bashisha ude banlong bonsen ngi ju asko ba ki ong ba ka longkmi ka don kata ka banta ka ba khrau bha ban shape ya ka jingim ban shape ya ka lawai jong ki khor henry mentagas ngi hakana ka jihika jong am tagas ngi ong phi ba ukparo udon ya ka bor equally nakam ta ban shape ya ka lawai ba pharnai jong ki khor ki jong tongistang kamanang kong ngi de ban sang tho ba ki khon ringi kilong pher nangi henry ngi kum ki mi ki pa ngi ju pen I than ya ki khon ringi ya ki e ki baro haga ji im ki ngi discipline than ya ki haga ji im ki ba ki kwa e ki ba kin long kat ba kum ka jimur ka jong henry ngan ong phi ba ki khon ringi ki long pher nangi bat mangi ngi long pher nang kum ta ka kamram jongi kum ki pa ka long ban alat e ki khon ringi ba kin explore ba kin he ba kin san ha ka ta ka jing pher ka jong ka tin english ka ong let them explore their uniqueness and individuality ai bakin explore kin he kin san hagata ka jing pher jongki but hagata ka jinglong marwai ka jongki kaba ar kalong bangi deban penjengai ya kata ka jing penwit hapeng jongi but ki khon jongi kane ka phone ka bangi pren ka por kane ka phone ka bahi pet ya kane ka jihika jagam takaski dene kini ki tiar kita ki banga pendon kam takaski nado kane ka ipad hangni hado kane komputer ni hado ku kamera hang tu nanta ki kini ki keyboard hangni bar khot ki long kita ka jing penwit dene ikan ro hapeng jongi but ki khon jongi kim bana kat no tli ki lights ngi yo hapo jong ka facebook ki khon jongi kim bana kat no tli ki views ki yo hapo jong ko social media kim bana kat no teli ki video ki bathama ki bango upload hapo jong youtube henre ka ka ba ki bana kalong ka por ka ba pi dan rengkat ka por ka ba ngingi dan rengkat bagi khonjingi namar kata what ilat ba kini ki ki baro haka jm jingi kinlong kita ka jingpun wit hapdeng jongi bat ki khon ki jongi menaka nenga yo pempule ya ko we ka kot ka ba kerteng while at hurt kabala thot da John Eldridge kaba uong ba ki khon jongi shinrang bat kan the ki don la ka jong ka jingkali ha ka jingi ma jongki u shinrang ujukuli kumne hato am I capable hato nga biang hato nga laban ai ya ka ka ba ka gm ka pananga hato nga long fit na ka menta jong ka ni ka kam ka khon kan the ka don la ka jong ka jingkali ban kali ha ka jing ka jongi berkata kalong hato nga bhabru hato ngalong capable haka GM jenga mat kalong ka kamram jongi kumki khpa bangi deban ai ya kata ka jingjubab ya ki khon jongi bakila bantip lani ki sngaw ba hot nga ngalong kababiang nga ngala ban le ya ka yes I can do it that I am worth fighting but nga ngalong ubade hok kumuk pa ni don kam ban hikai ki khon jongi kam de tang sipang jongi jingko ngo lani ka jingteng khla lene ka discipline lene ka jingpin chitom henry ukpa ude ban longkum u coach u mentor u ban hikai ban yalam bat ban yarap iki ban jet ya ka lenti ka badai bat ka bashisha bat habaki mi shabar ban yele ya ka parthai kalong ka kamram jongi ban pen i ya ka lenti sha ka jinjob kila ban ying halaki jongki kejat ki jongki kadon kam yangi teng ban le kemen ban le bi ka jingim kam de ban long serious than man laki por ni de teng ban relax ban yer khi ban yele kai na ka por bar ki khon jingi ni de ban ya enjoy rangkat bar ki khon jongi kani ka benta ka ba henry kalong ka benta ka ba kongsan bagin ai ki khon jongi bonsen ki spend ya ka por jongi khambon jangai nangi kelak bandai rengkat berkipalot jongki kinohika jongki berkumta ter kumta kadon kam yangi bangin tip ke ka bajia haka jim jongki khonjingi ke ka jihika ka baki yoklum haka jim jongki malagas ngi hatu kata ka jihika ka dene am kat bakum ke jumur ke jember khat jongi hatu ki shala ben haka jim jongki keli yaki yakane ke jingkeli keli yaki khon jumpi yakane ke jingkeli bat ban pen I yaki ba pikir yaki lane pidon rengkat berki pi long ki coach jongki khon jongpi involve berki haga gm jongki ka man lagasni kani kan ailat epi ba phindon ne kata deeper connection bat kan pen sngaw yaki khon jongpi ba pi don rengkat berki bat maki ru ki long ki badon kam haga gm jongpi
Kani kalong kabadon kam yangi bangi day ban long shwa ki khpa but hadin ang tapat in long upar lang. First be a dad then a friends. Kani kalong kabadon kam yangi bangin penlong yi khonjungi bakin long capable lani ki balap an face ya kinu ki jing haga jing jangki. But lada ki kendo ya kinu ki hurdles lani ki jing khuslai ki jing penwe ki jing penthura ka jing jangki. Ki la ban kendo ya kata ka jing haga jing jangki. I let igi khon jong phi bakin tre rangkat bat ki kam ki jam jong phi. Let them involve. Kalak bande ba phi yade yathet hakadukan phi kalak bande ba phi don yaki business ki jong phi. I let igi khon jong phi bakin involve rangkat ba phi. Lada phi tre yaki no kam haka jim phi. I let igi khon phi bakin involve ba phi. Nga naga por nga ju hikayu khon nga kumno man shna yaki video hapa jong YouTube. Ayat igi khon jupi bakin involve hagi kam ki jam ke bapitre khaddu hikai igi khon jupi ya ka jimut jong ka jimun toy jong ka jing tre hitam kala bandai kano ka kam alat igi khon jupi bakin sengau tho ya ta ka jing jong ka jing tre hitam haka bukut ngila ban ong ba banlong ukpa babha ni di ban bot ya ki shipo tli ki condition mat nginlong ki babhatam ki bangila banlong. Be the best version of yourself. Ni day ban pendrong haka jimut ke jimper khat jangi khon jangi baka day hok ya ki ban yo tang ya kata ka ka baki ki tre hitam kane ka konthop ya ka kamyeng ka jing IT baka jing ko ngo batulong phi ki bakloi nakamta kano ka jingile haka jing ka jangi ka benta ka ba kongsan kalong ba ngi baro ngi kwa ban long ki long pa ka ba da ka ba bot ya ki nongrim bad yat shakhmat bad ban long ki ba hatam ka ba phila ban long ngila ban yirap igi khon jungi bakin yok khambon bakin lek khambon bakin long khambon have more do more and be more wat lada ngi kendo shibon gi jinge haga jinyat lan ti jungi kum ukpa andre ka jingbot jongi yakini ki kendon haga jim jungi abala ban pelong ngi ki kpa ki ba job but ki kpa ki ba shisha mahaga bokot jonga ni ke video junga ngakwa ban khot epi ban jon ya ka we ka community ka bangala shna haka bangala ju aji hikana ka por shaphang jong kata ka rukom kumno ban hika ya ki khon jungi ka ba kum ka ni ka juk ka bangi imanta ya ka link jong kata ka community ngabu haka description jong ka ni ka video lada phi kwa ban yo ya ka ji hika kumno ban hika ya ki khon pikat ba kum ka ni ka juk menta klik ya kata ka link ngin second do pihak po jong kata ka community ngin second do pihak ka wipat ki video tat hado kata kapor bye bye stay safe.